Shubor nakaslem jong unongsan hima. Banyak perkat bat ya tai sani bah halor kejing ya isngap menti bat kejing bom petiau jong ka KHDC ya kejing dawa ban penne eki light ligi polling station Hamau Shurut constituency aman penhap Sharam Brai Jerngam constituency ki arphoit li kishnong ki badan ha JAC ki light polling station kamisai langdong dai bat mau smai ki la penong biang ya ke executive committee ha ka arphinir tarik risau arjar pesau ka dorbar hall langdong dai hak bada ka wei kejingmut kila shimya karai bala aipor ya KHDC lingba ka select committee ban pen bena baki arpoi tli kishnong kila don bat pen phai biang Shamau Shurut constituency lem kumta na do ka artarik naiwing arja arpasau an penjur shu ya kijing yakhi u chairman ke JAC uba Jeremiah Dakhar ulaong ba ke JAC ka kenturu u deputy CM uba President Song bantu klar lem halor gani kijing dawa shu ulaong ru ba ke JAC kilai polling station ka kran shai bakim pedang ya kijing I statement ni kijing kran uba PNCM banya sha shipor haduk ban pentri kami ka 6 schedule banyo penbet thamai biang ya kishnong kithau to nagaleng jongi mentakas ngi ngila lom kerki yake isi jong arpoit li kishnong kaba ngi don haka JC jong ki light li polling station but ngi pha ka khubor kaba shai sha uba PNCM kum sharman jong ka selection committee but kumju ro sha uba peniaching sim kumu CM jong ka KHDC but kumju ro ki khot jong ka selection committee bana kaleng jongi mentakas ngi ngila sim ya karai da ko gi jingmut jing perkhat baro da arpoit li kisnong ba na kaleng jongi ngin aipor ya ka sarkar hadu sitayo hadu artarik bakin ai ya ka jubab ka basyai syangi ki arpoit li kisnong ban pen phai biang syaka Motion Road constituency naka ba philapan hap lengba ka selection committee jong phi syaka Ramrai Jerngam constituency te lada nakaleng jong phi klem ai ka jubab ka basyai ba an pen hap biang no ingi syaka Motion Road constituency ngin sanang penjur syusyu da ki jing ki ba khamping e nadu ka artarik syakhmat